nga ai ngu ble pa penyo pat yang nga ban yesem bat philing ba kane ka khubor ya ka banga thu ban kren happy ki bas ngap iwe ka khubor kalong shaphang kine ki bang yo I dala ki jong ki khmat brio ka ba yale ma kinti oi bun nangi kum ki brio ngi khmi lenti yakata ka jingsuk lingpa kinong shinshar lingpa kinong yalam ki jongi don ru kita kinong yalam ki banut ban kular ban wanra ya kata ka jing suk song sain hanga happy lani hakane ka stit ka ba I ka jongi don ru kum kita kinong yalam henry ngan kren pat kumno ka tin ka jong ublei ka kren shaphang kini ki bajia hakane ka perthei hi baro ka we oi bu nangi ngi kloi ban priang ka ka tin ki briu ka kren henry ka ba ki briu ki kular ngi kroi ban sngap yakata henry ka tin ka jong ublei ka kren henry ngem sngap pat yaka kadai kata ka ba yangi kum ki briu oi ki briu kim la ban priang henry ka tin ka jong ublei ka la kren lada pipidiang ne pipidiang ka shong happy kumno ka tin ka jong ublei ka ong shaphang kine ki bajia hakane ka pathei kham tam hakane ka stit ka ba I ki jongi Matthews apasan riu kolnong takot ka ba pra hadu ka ba pra bat phin sayo sneu shaphang kitma bat kijing pena ya kitma to sumar phiwat sneu kuslai na ba kadai yakine ki baro kinlam henry ka bakot pat kampat lajia na ba ka kenja penriu kan yeng yale ya ka kenja penriu bat kahimaru ya kahima bat kin yalong kinem sneu bat ki jingyap themru bat ki jing khnyu jumai ha chibun ki chaka henry kine baro kilong tang ka jing chinchar kadai kata ka tin ka jong uplei ka bakren hanga happy ngidei ban sngap ya ka tin ublei ka kren oi bun ki briu ki ngei bat ki khmi lenti bat ki kermen ru ka ba ki briu ki kular ka ba ki briu ki kren ki khmi lenti ya kata ya ka tin ublei pat kimsim la ko ngu kimsim la pencha yala kishkor ya ka tin ublei ka kren kadai kata kabanga ngatmu ban kren happy ba kine ki jingjia nadu pedang long perthei hadu mentaro bat hadu kapateng kaban sawanru kine ki baro kinya jialong hi kumne kumpai long menta kadai kata hi kaktin ka jong ublei oi sibun ba nanga napi ibang ju pensa ela kiskor ya ka ba ki briu ki kren henry ka ba kaktin ublei ka kren pat bun sin ngimsgap satya yaka tangka tahi ka khubor ka ba ngatmu pan kren na phi khublei sibun ublei un karkhu yapi ki basngap iwei pa iwei